khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynïoh kam pynïoh jam kumba 14,000 ngut ïa ki khun samla kiba la dep pyndep kat ka kyrdan pule jong kaba ïadei ka kam kylla met. Ïa kata ruh u sngew u sorkar MDA ha ka jingïalam u Conrad bad u Prestone ki ong kumno ba ngi dang bun kam election. Haba ïadei kaba ngi la ïakren na ka por sha ka por, khamtam ha kane ka por ba wan une u Covid-19, ïa kata ka upper age limit ban pynjlan ïa ka rta haduh 42. U Conrad u kular tang na ka ktien 38, u phai da tdong. U ong nga bun kam election. Katno phin ïathoh ïa ka IOA, u khlem da shu sngewthaw, nga ready ban discuss. Tip, u tip ne em ïa kata ka instrument of accession ka kren aïu. Te ngi pdiang ruh lada u kloi ban kren, ngi ngin ïakren na bynta ba ngin ïoh biang ïa ka hok ïa kata ka instrument kaba la ïasoi da ki ba im ki jong ngi kiba ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba khadduh nga kwah ban pynkynmaw sa shisien haba ïadei bad kane ka illegal coke factory ruh haduh mynta ka sorkar kam pat nud ban ktah ïa ki briew jong Bah Kyrmen Shylla direct ha nong ïa kata. Ba dei kiba ha ïing ba ha sem hi jong u kiba pyntdem hapoh East Jaintia. La kut kato ka issue ngi sdang ngi ai por sha ngi peitkai ka ECC mynta ka la kut. No more issue, no more nothing. Kane ka ksiar ka jong ngi ka la lut. Direct straight to action. We prepare. We are ready for the war. Sma kan sdang namar ka jingleh ka jong phi. Bad la don ki katto katne ruh kiba ong ngi ngim pdiang ïa ka rel, hynrei kan kai ka snam jong nga, hynrei ngin ym pdiang ïa ka lynti jong ka rel. Phi hun? Khlem da don kano kano ka jingteh lakam, ïa u mynder shi sngi ban wan rung hangne, ngin ai lad ïa ka lynti rel. Kam dei ka jingbuit poh jong ka sorkar jylla bad ka sorkar kmie. Balei kam shna surok? Khnang ban wan ka rel. Balei pynkhie umphniang? Khnang ban wan ka rel. Balei ngi bieit ne? Haba phi ki 60 ngut phi ki lon sa lon de la. Wat pynbieit ïa ngi. Ngi ngin ym bieit lano lano ruh. Halor ka ïoh ka kot. Wat nym ïakren economy ha kane ka por kaba dang don ka khlem, kane ka khlam Covid. Lada ym don pisa ngin ïa thied dawai da kaei? Ngin ïa thied umphniang da kaei? Wat ju wan ïakren economy ïa ngi. Ngim dei ki bieit. Phi ïalum khajna katto phi la ngiah la kdang, ai ka hok ka jong ngi. Ngi buh ka jingkylli ruh sha ka sorkar jylla, balei phi pynphai ïa ka 5,000 klur? Haba ka la ai ka central government, kaei ka condition ba ka central government bad ka World Bank ba ka buh ba phi tieng? Balei phi ïa kap kap? Ba dei ba phim ïoh bam, ïa u dewïong ta hai hai. Te ngi ngim kut tang hangne, hapoh ar sngi lai sngi ngin pyni da ka kam lyngba kine ki jaka lum khajna jong phi, ngin ïeng na ka bor, ngin ai ïa phi sha khnang ba phin ïa peit mat. Phi bun kam election, ngi ngin bun kam ban ïada ïa ka Bri Hynñiewtrep.